Haka kerteng pa barukun baramansim bakun. Amen. Kajing puli na ka gospel bakoi kat kum Matthews kalanong ka ba puar karkhot ka ba lai pu sau hadu sau phau. Haba ki Farisi kalayo sngo ba Jesu ula pendu nia ya ki Sadusi kilawan chicken hon bat uai naki ustad an ula persyang banriam ya Jesu da kane kajingkeli konong hikai kanu ka hukum ka bakong santam ha ka an Jesu la jubam pidai ban e yau try ublay jong pi da ka da nu jong pi baro da ka men sem jong pi baro bat da ka jingmut jong pi baro kane galong ka hukum ka bakraw bat bakong santam ka ba ar ka yasriem ya kane pidai ban e yalau para briu kumba yala dehi halor kini ki atli ki hukum la seng nurem ya ka an jong Moses baro kawai bat ya ka jihikai jong kinong ya thu dupa gospel jong try kajingero ya me ka Chris hagani ka jing puli ka bangle snow ya atli ki kan hon dia bentangan persyang ban batai lengkon kalbala benengkong ki ai gini ki Farisi ki dai kawai na ki kan hon jong ki ju ki bala penya khla dalade na ki wai ban na ka daw bikin laban bur perking ya ka jingkai jong kaniam ya kom juru ya ki an ki kanun ki jong ki Farisi kamot hang ni ki bala penya khla karpang na ka banta kanu ka kam ka ba maki kile ki Farisi ki pediang ya ki jingkai jong ka Torah hang ni ka theu ya ki santali ki kitab Genesis, Exodus, Leviticus kitab jingkhen ba Deuteronomy ba kum juru ya ki jingkai bahir pateng lang baki ketin lang baka ketin jongki kingai ha ki jing bi pat kingai ru ha ki jing bisyar bakadu ya ki jing don jongki angel ba jongki ksut kumta ki dawa na ki breu na ki tu ki babot ya ki bagi dai ban bur perking ya ki jing kai ya bagi dai ban bur perking ya ka sabat ka ba maki ki dai ban le ki dai ban bun karkum kaniam kurukom ka ba maki labu kumta maki kila penia chu ya kata ya kita ki ang ki kanun jongki na ki chho tli ki hukum kumta kila bu chu kila thau chu kami adu nduspa khalai tli ke ka ba ki dai ban le ke ka ba ki dai ban le ki Farisi gidan hadu nyau jan temendangan pule pihak ten pareng panangkong the weight a little Pharisee Baar the bleeding Pharisee Balai the shoulder Pharisee Basau the humbug Pharisee Basan the ever-reckoning Pharisee Bahriu the God-fearing Pharisee Bahnyau the God-loving Pharisee kini ki Pharisee kidai ka kanhun ka bahe du ha ka por jong Jesu wala maki kilong sisa ki pating blay handai pan ki nyau ben ban ya gitu ki bamla ban bot ya ki agi kadun ba maki kila terwaki kum juru ya ka sikotli hukum chu blay ya gitu ki bamla ban bot ki khen ya ki ba ke dei ki nongpo te ba ar pan nginwat jing tip chu shu ki ai pan ki me ki Sadusi kidai ki kanhut ki ba khamren pania ki Farisi lebar kilo ki ba khlain bor bha
hapok kesensyar kasada kadar hapok kejing yadai haki imlang kasalang kita gibrei ke badan kilong ke badan haka jai ke kenja ka bakra kilong gibrei ke baruspa kilong gibrei ke ba wan na kejing kasem badan buram jong kiju bona pedeng jongki kidai kibarawan na kata ka yeng kasem jongki lengdo kumta makiru ki pedang ya kejing im kerukom im jongki kering ki kam ya lade ba kidai naka yeng kasem lengdo jong u sadok dai u lengdo badan ba dan hakapor pasensyar jong u Solomon kini kisadusi kiale persya ya ki Farisi kumjuru ya kejing hikai bahaya pateng jongki yang ba jong ka Torah nang ta kini kisadusi ru kimnget ha kejing mipan kimnget ha kejing mipan kumjuru kisadusi kimnget dan kikentaj ya kejing ba don ki angel ba don ru ki sun te ban patai kulum ngin yo sngo ngin tip chu ya kejing ya phe jong Farisi bagi Farisi ki isi ya ki Sadusi kata kalong tarangi pule naka gospel jong Matius kalau nong ka ba ar pu ar kat khot ka ba ar pu lai hadu lai pu lai ko paralok bat para jol baro hangning lay isay kadar ba komno ki Farisi bat ki Sadusi kile persya iway pat nang ta kejinge kejengki kaya pher iway na iway pan koot na kabanta banya teli lang kaway panon ra kejing suk ha keji im jungki ha kaying kasam jungki ha ke im lang sa lang ha ka nem jungki kim dan kejing teli lang kaway kumno bagin ne rai lang na kabanta kejing pha jong ki babun ndrei pan hang ne pan ya pher le na kabanta ban le kambas new ke teli lang kaway na kabanta ban yo ban wat lat wat anti kumno ban penyiap ya Yesu kia teli lang kaway kani kain kejing long jung usoi kumno wa ban penjot pra dadang pule naka gospel jong Matius kenong basau khot benungkong hadu basau nginap ka ba kumno usoi pensoi ba umla ban pensoi ya Yesu ya tanya hakapa uksoi upen kam yang ketin jong blai Yesu upen kam yang ketin jong blai banatanya na kabenta kumdo banjok hakapa uksoi upen kam bakla ya ketin jong blai ban bakla ya kejing im jong Yesu ya kejing wan jong Yesu syakane ka pathai ban ibyangi kibreu le Yesu upen kam ru ya ketin jong blai na kabenta ban ibyangi kani kain kejing long jong Yesu hadin pan na ka gospel jong Lukas kalong ka basau ka khol bakhat lai hakaba ma u ong ngamla ban pensyo ya Yesu menta nganwa hakawai kala kumta pedon kambu ya Petrus bat penyalam bakla ya Yesu hakaba Yesu long nalai sa Jerusalem ban sya ista ban sya ya hadin pan ngasan pan nang ta Petrus long tada kalong kumta ngan le persya manga kita ya babon ban pensta meme tau Yesu ong le sultan ya sadin ngan ya lamanga umde ba men ya lamame tau Yesu lama ya bu ndai bu mai Petrus ukso udon penungkam ya Petrus ban pensya ya kumjuru ukso penungkam ya ki Farisi ya ki Sadusi ban ya telilang kawai kumdo ban peniap Yesu ban ya daw peniap Yesu kani ke jinglong juk sui jinglong juk sui barbor upwa ban penjot penpra ya ke jing im jungi ya ke ingasan ya ka balang ya ke imlang salang tero kawai tikumta uksui usung thai wat hadu benta meneru udang wat lat wat ti ban syoyengi ban pengop yengi kumba ula pensyeru la pengop ya Judas udai ubreu babha udai ubreu bastat
unang ban pait na kabanta jong kijing yai pait ya renti hakaliang jong kapisa pilan udan pat kijing dunang jong kalong kijing kwan jong ya kaspa uksoi utip ya kijing dunang jong kumjuru uksoi ru udang wa lanti yang abadapi haga do kulti ga bangi telot hang tau sepetul kamengi ban ngin saset kela ya kabalang ngin saset kela ya ki imlang salang naga benta kijing banto ikade naga benta kijing banto de uksoi te kumta uksoi barbo utane ngi ban posya jo umpo ingi ban posya ne te kumta haga ne khlimat ka benta haga ne gospel ka benta ka pangile asno haga ba kumnu uksoi la pendane kameki ta kala kali Yesus maki klasip la pendane kamek ting ke jong blai na ka kitab Exodus kalanong ka ba arpho kat khot ka banang kong haduk hanyo ka batai sapang di hukum jong blai te kumta kini kilai lumlang kilai wanlang na ka benta ban tenju ya Yesus banyak kem ya Yesus kumta kilaong kunong hikai kanu ke hukum ka bakong santam hakaan Yesus bat ula jubam pidai ban ya utrai ublai jong pi daga danu jong pi baro daga men sem jong pi baro badaga jing mut jong pi baro kani kalong hukum ka bakrau bad bakong santam ka baar kaya seriem ya kane pidai ban ya la para breu kumba ya la dehi halor kini ki atli ki hukum la seng nongrem ya ka anjong Moses pero kawe badia ka jingkai jong kinong ya lupa kumta ujisu la hikai yaki ula pensu thu yaki lada hoi maki kitip ya ka an kamot ya ki santali ki kita kambeng tamaki bagentip kide ban ru ya ublai taka bagi mane ya ublai ya ro ya ublai kumjura lagi ki mane ya ublai basisya kabon makiru kidairu ban pen iru daka kam gojongki kumnu ki pen ihanu kina ban pen iya ha ublai daka ba ong ngai ya me ublai ila pen i ba maki ki sisya ya ublai daka bagi ken ya laki para breu balikin ya lagi para breu maki par jibreu ki de jing thao ju ublai jibreu ki de jing thao ju ublai mau balai ublai ula thao ya ngi iwai piwai sendang berkentai haka duru jung uhi te kum da la maki ki sisya ya ublai ki ben buram ya ublai ki ben ting buram ya ublai ki ben ru ya lagi para preu te kum da kani ken ke kai ke bauji su kwa ban a yang ngai pi la bangi sisya ni pendep ya kini hukum ban ya ublai ban ya la para preu kabun nga pendep hukum jung ublai baro obe datang jauh blay, kamu nginum krim. Datang jauh blay para breu kamu nginum krim, nginum tu, nginum bisni, nginum syok, nginum dan, bakom ter, balai nginum le, marangi jauh blay. Datang ya para breu, para bor kajing kamju le ya ki basni, balai mau blay udah kajing Tekum ta, ujesu ukhot uwe dengan iwe biwe. Kadang siya ya ublay ni deban ru ya para breu kadang ya ublay ben kata jing jung ya ublay daga ba ya la ki para breu te ublay ngur khu ya pi ku blay sibon